ban sedang kene katop ngangan pendon kam da une kusai uba ar number ne uta superfine yan but crochet uba lai pendon kam stitch marker but jing thau ban chim jing thau yelade te namar ngi kwa ba kene ka blouse ngin phong manta portion ngan pendon kam da une kusai udai ne 100% cotton la phikwa ban thit ko mune ujai size ngo bha page ha ka description ha po chong kane ka video ba ngan pen I phi ka link ba phila ban thit ya une uksai tengine sedang da ka le yo half double crochet uta uki ong chainless foundation te phila ban le chain artli shim ya uksai pe ha tu ka ying ban kong sashim biang yo uksai pin yo kumne sashim yo uksai sele biang kum to utu dei half double crochet lane la phikwa ban practice kum no ban chna half double crochet ngom ha page ya ka video tutorial ka don kum no ban hikai half double crochet knang pin nang ban snai kene ka top pin khamsuk de shim sai biang like iway pin yo biang lai shim sai like lai kumne ngin chna half double crochet tanamata kane ka border nene ka tru jong kane ka swata sorry katru jong kane ka top jungi ngan chna kumba khat artli kine ki half double crochet tangan pen ep hine ngan tang ban su pen ep ngan chna kumba santli way ar lai sau san te phis ngo bhasna hadu phinde yo khat artli lane phik lada phikwa ba kane ka banta kan long tang khandian sna kham dunaru yo taw number te pe hane santli te ban penbut pre kalan ke bubut phin chain artli une u chain unam dei u yeng jong phi te pen phai ha kane ka yeng ka banang kong sna half double crochet biang tenang ne na pedeng ngan yo kumbalai teli kini ki half double crochet baki ong back loop pe half double crochet ulong kumne phin yo une tu front loop but une tu back loop te hakine ki benta ba pedeng gin yai tang ro back loop lada phishna khat ar teli phin yo kumba sifau teli kini ki back loop pe kum tu shim ksai nang ne te uba khadru hang ne hau chain kalan ke benang kong tung phi kan long kum ne te chain ar biang pen phai ngin sepun but biang ko mangile mantan hi sna half double crochet tu ka yeng ke benang kong pe ngan pen I biang sa chi sin ka benang kong bat ka ba khadru ngale na boro artli kini ki loop ne ki ong bot teluk ngimle datang na bak loop kine bhap dang ngile bak loop kine ban ko khadu ngile boro art tikatu tingale biang bak loop hane kumbalai tli we ar lai te u khadu pe phi yo iam no chain hangne office dang mane hai ne jaka hangne telada phinyo phide be ban yo kat ju une half double crochet ju phin mar neng sedang san ni de bandon san teli ha borok ko kalain nek phila ban sedang hau no number ru phide bandon tau ju number hat tu phinde yo ik jing thau ko ba phikwa te chain ar biang penbut kum tu te ngan yela de ngashim jing thau shim da umne jing thau jong phi saklain na po ne na hak po jong phi ne hak no jaka ba phi kwa ba shim jing thau haneng sungkai
Tega jonga khangne kat ngathau kumba khatlai insi ei por khaliap kumne kum nga yo ar phunri te phishim yu jing thau ila jong chim jing thau ila jong lane phila ban da phila dep sna yu une sap thau ke nya kamet sa tap te yu une na kamet persang pe ulong na umlong phide ban yo kumne ndala dep pe hang ne ngasna hang ne kumba handru phu ar telil ne ra phinyo ikine kilan kumne ngadon kumba lai phu wei teli kini te sapun but bai kum tu hado phinda yo e kata jing thau ka ban biang ya kamet jong phin ra dem tangan pni phi kum no ban le te pe une ulan jong phi nyo ye kini phi hang ne ha kana silan ne phindon artli arlan kamut ha kana ko wei kana ko balong kum ne phindon silai nang ne te nyo ye kini ka no tli phidon nga don kumba lai phu wei tli kini pe ta phila yo e kana kin thogo phikwa khliap kumne saprung nang ne sashim yu te uksai nang te yu ne satan chane sachna chen iwei sapan phai tenda phila pan phai phide ban yo kumne por phi pan phai pe kum tu sa basu ya u crochet jong phi nang ne sa basu shatai sashna slip stitch kum tu nang ne shatai slip stitch hang ne ru sa slip stitch kum tu da phila dap slip stitch chain iwei tel da phidon kam bu marker hang ne ha u chain iwei jong phi tenda phila pe hang ne de da phi pe bha phin yo ka wei ka line bodon da u double half double crochet wat hakane ka wei ka line phin yo i udon une u art lu chain wei ar phila i thu hi ka jing ya pher pe uno half double crochet pe uno chain ulong kum to te haja ka bodon u tu chain sna art li biang ki half double crochet i swa kum ne da kane ka baki ongko wrong side la ne bu banan ka bana po kan pau sabar kum ne kane ka bana po pe kane ka bana jerong unam pau tu line do phi join teshna hang ne pe hantu bodon artli u chain artli u half double crochet ha u line bu bot pia u half double crochet sna u wei u half double crochet teshna biang artli teshna biang wei kum tu tenda phila chna ha kata sopti pede phin yo bolong kum ne pe unlong kum ne tenda phila poi hang ne pede phi ong athok pe hinangan pun i pe hinang sna artli hang tu uwei hang ne artli hang tu uwei te shwa pa phin join hang ne nyo yakine ki half double crochet jong phi pet pakin long hau to u even number la ne to number u bakut da u ar la ne da u saw da hun reo la ne da u phra te la da phi yo to number sa join da phim yo phi yo to odd number pede sa hang ne ha ka wei ka yeng ne halas hang ne sna so u wei pat u half double crochet bahkan long even number namaringin hab ban divide ar ban tai ka nen dala de si benta sa khmat si benta sa dien te ban join pede une u de tu chain u wei bangis dang une de u half double crochet ngin join hang ne unde hau tu chain u wei da kan ma kata pe hang tu kane ka de ka tuka bana sapo tengin chain i wei biang sapan phai pan phai kum ne pe chna half double crochet ha ka tu ka yeng ka banang kong do pe in tu don em kane so phi pan phai yo tu chna half double crochet hang tu chna half double crochet hang tu te da phikwa bu dak biang hang ne naman phin join biang hadien jong une u half double crochet dei shwa u half double crochet hadien ha une ini benta te da phim snow thu snow bha bu ekijing kli jong phi ha comment sapo
that but hagane galan tang kumne ngin ai uwei u half double crochet hakawei kaying hadu ngin dapoi hangne pimdon kam suban penhe nomor hangne ngila de penhe lupa te dakut biang kane galan join biang hadien cuk ne u half double crochet benang kong jongpi sa chain iwei biang penpai sasna biang u half double crochet benang kong jongpi pe hangne benang kong hang tu ini mulong kumne ini jaga nang ta sa half double crochet haman la kawei kayeng hadu dakut biang ubak hadu undon hangne dai phila poi biang hangne join biang hangne pe dakan ma wat nam join hangne da phi join hangne kan sami ying tam tengim kwa ban mi tam kayeng join ha une pe kumtu sa chain iwei ba ngas kwa ban ong nge phi lada phi kwa ban thit crochet hok kum kine ki ba pendon kam manga pinyo be si set na du ki barit du ki ba he bat stitch marker bat khansi bat e ngan bu bakaling hapo description box song pha nyon nang tu sape tapi imon don bat de ki ba comments bat ki ba ong nga hikai than arnar ko ngan chu ong phi ngam nang ta phi ngaru ila dia nganang tang da u crochet te da phi itanat ik jing than crochet jonga sape bat subscribe ki ka video jonga da phim itanat nga ban than arnar ngam nang ngampat ju persang hire te pe nang ne bade ngila dep lailan te simya ujing thau jong phi phindon kam ban thau hila de kane kan don kam ban song ha neng so pet ne rum so pet ne kat ba phi imon phi kwa kan long crop kan kham long kot te phi kwa kan long normal be katar phila ban thau na du na ne na tu ha po tit mo po ban snai ki tiki kat no phidon kamek jinjrong te phidei ban repeat ya kane ko bangi le menta nang ne hadu phindayo ek juk jing thau ko ba phikwa da kala kham jrong khandiat da phim sngo nang ban sim jing thau ro une thau hala de phrung hala de sapet kala dein em ko jing thau ba phikwa anda phila yo e kata ka jing thau ngin sa le ya kitu ki banta jong ka shadem bat jong ki ba shadien te la phim sngo bha kal bu ek jing kli jong phi ha comment sapo ngala yo hangne kumba fra inchi kumba ngala ong hangne phide ban thau hi jing thau la jong ngadon kumba fra inchi hangne te kan khamlong kot hi kumpat da jrong re te hadin phila yo ekane ka jing thau nyo ye kine ki ying jong phi sa banta ye ki ha ki ar banta nga hangne ngadon kumba khandai phu saw tli tengan yo saw phunyo sadien bat saw phunyo shikmat sabu dak hadin saw phunyo rene uno nombar ba phila ban yo ru te ha uno bo phi bu dak nginam tre te kamut dam phidon saw phunyo te mut ngin sna hangne kumba saw phun rio ngin ino ti we ba chadin ro ngin sna saw phun rio rene phi yo de ki we ki number ru sibu de phi yo hangne kumba san phau sibu kain te phi yo san phau te mut phin sna kumba saw khundai iti we phin i hangne saw khundai sidin saw khundai shakmat te pe hangne ngala yo kuntu chain i we biang kajing penbut lane kajing repeat ikine ki stitch kan dei hi kumju super khan diat namar hangne kon tangin pen rit khan diat lane ngin pen chna ya kata ka decrease beki ong bakan wandur kane ka banta jong ka sedem te hangne kumbala ong ngan chna kumba saw phun riut li ki half double crochet to no way ar snai kane dala dep kane ngan pen iya phi ngin le kumno te hangne ngala yo saw phun riu tli hadin saw phun riu chain hanne porbe ngi train nang ne ngi chain tang iwe porbe ngi joinya ka round em mantangan chain artli porbes dang ya kalan jonga chain artli sasna half double crochet haman lokawei kayeng sna half double crochet ubak habdu unlong ha kane kajaka hangne pe ini no prung crochet jong phi hang to sasna
chain R biang sa penpai sesna biang te hakan ek benta ngin sna kum basau lan ngila don lupa R way R te sna sa R line kum ne hadin R line ngan pen EP kum no pan penrit tenda pila dap sau line hang ne pe ngadon way R line sau sa shim uk sai lengkot lane sukluk sai lengkot lenda pidon dik stitch marker ulong penon kam stitch marker ngan chim don uk sai lengkot ladap saulan ngin penrit sedang kumbaju sedang hi chain artli ban penrit phi chim ya pe chim uk sai prung hang to tepe ha ka yeng ka babun prung biang hang to phin yo kumba sau tli ki sai ha u huk chong phi be sa shim sa pelait ber sau tli utu udai u decrease lene uta wangi penrit te sa shim pada ya u ne u sai bat kum to sa shna biang u way u half double crochet ha ka way pa ka way ka yeng ngin penrit tang ha bas dang bat ha pakut chong kalan nang ne ngila de nda phila poi hang ne kini ki artli ki yeng ki pakhat do hang ne ngin sa penrit biang ha gitu bu dak e kane kalan namar bat da phila treya tu ka benta ka bas ka way pat kane benta ngin ra de kane ngin hable kumju ya ka benta ka basane ta ka bu dak hang tu ba phintip hang no phis dang penrit susna tang uway u half double crochet ha ka way ka yeng da lakut ngan spoon e phi pe hang ne ngidon kini ki yeng bakhat do jungi ka way kane bar ka way kan don hang ne ha ini benta te shim yok sa jung phi su hang tu su hang tu sa shim sa pendep kum uway kane ru phila penrit te chain R biang penpai ngin nem penrit man kalan ngin penrit silan te ha kalan ke babut pede sa susna bet uway u half double crochet ha ka way ka yeng klem penrit ngin penrit silan ngin i silan te ha kane ka jaka pa phi penrit pinchna hi kumju ha kane ka jaka pa phi don une u chain R par une u half double crochet benang kong chong phi su hang tu u crochet sasna half double crochet te chain R biang kalan ke babut ngin penrit biang te ban penrit ngin le hi kumju busu hang tu busu ka yeng babut sa pendep kum uway te nang ta sasna biang uway half double crochet ha ka way ka yeng da ngila poi biang hang ne ha bakun hakini ki yeng R tli ne sa decrease biang la sa penrit biang ne bat ne sa chain R te kalan babut le biang uway half double crochet ha ka way ka yeng klem penrit ha kalan babut biang te mantan da phila pej phila sedang itu kane kala khamon dur kala long situ tu te ngin penrit sa kane sa silan te ngin penrit su pade te continue kum tu sa penrit biang da poi hang ne te jingshang ade man oi phi budak biang ha kane ka jaka bak ngi penrit biang kane ka decrease jungi mo mane kane ngale mantan klem decrease je budak kane ka pa phi decrease ngi penrit tang lai lan phila kan mau hi tharai ngi penrit hang ne klem penrit biang hang ne ngi klem penrit pat hang tu ngi penrit biang te hadin kane ka last decrease row jong phi hadin phi penrit tu te shna hang ne kumbalai line ki half double crochet pe kene la don lupa silan de hadin ka tu ka last decrease phila yo lupa silan shna sa ar line kum tu klem penrit mo nai penrit shoot tang kum ne la biang
pe ketu kelak wandor kene kelak longkum tu te cenah ne sa arlan ngang la don lupa silan te cenah sa ar hadin katangan pen iya pi kum no pi de ban le cenah klem penrit te hadin lai lan pe kene tu last decrease te ngadon silan arlan lai lan te chain iway sa cenah single crochet haman la kawai pakawai kayeng tang single crochet no kawai pakawai kayeng da poi hang ne pen i pi kum no ban le Snai single crochet bakhadu jong phi hai nei jaka khap unu chain bak tu multiple crochet banangkong jong phi sa khap no ya uksai wat lengkot than ban khap mangin don kami ini i tedu khendiat ba ka jing than jing kanam lai sa pendon kam do uthornya besu ikini ki tedu sa khap ko teki yang te siliang phila de sa shna slip knot i uksai jong phi sa le biang sa siliang la slip knot te pet nang tu pe kini jaka balong kum ne ma te hang ne phidon nu half double crochet benangkong jong kene ka bantap sakhmat i e kene ka yeng ka babut i tu ko wai ha kene ka wai ka yeng pe hang ne phidon no half double crochet i e ka tu sasna ha tu u chain r jong phi sna chain r way r sasna half double crochet ha kene ka ju ka yeng mar unu chain r ni klem nyau u kum ta u yeng nang ta ngangala sna nang ne na si benta shane ngadon sau hundri to liki half double crochet tengah de bandon kat ju nang ne na din ru phila phidon da uwei unumbar nang ne ude uta uju unumbar ba phidon kamban yo ek half double crochet ju phi hang ne mar phila benta ar benta kane balong equal mo mar kat ju tengi de balong mar kat ju tengan don ne kumba sau hundri hadin kata ngan pen i phingin le kum na tenga don sau hundri to liki half double crochet tenga don kene ka wei ka ye kene ka banga klem trei shwa kene ka benta shane phide bandon i wei yeng nang ne ba klem trei bat nang ne ru i wei te chain r sale biang kumba le yakine phinakan mau ne ni le kumba sau lan hang ne hadin sau lan ni sa penrit te le kum ju kene si lan phila dep le salai lan hadin nang tangin ye penrit biang kumba penrit nang ne hi te hadin sau lan te phila poi ha kene ka jaka ba penrit kene ka lan bangi penrit nang kong te ngayo hang ne pe way r lai sau te ngini penrit biang kumba le ka tai ka way hi dal akut ka line ru ngin sepenrit da ka basna ke kini ki artali ki stitch ngin penlong tang kum uwei u half double crochet wa nam klet ban penrit nang ne siliang ru te sa chain r biang sa le hi thek kumba phile ekine nang ne silan penrit ka line babut trei be klem penrit lada phidon kam budak nang ne phila dep i kutung mentan budak hang ne da phila dep i kane budak hang ne ba phinam don kam ban nyau si nyau ha kano ka line nga trei da phila dep nang ne budak hang ne ken mu te phindon kumba lai line ki line bangi penrit kumba don lang nang ne hi way r lai wa ne pedeng phindon silan klem penrit da phila dep kane le biang thi kumba le nang ne hi ngin don lai line kini ki half double crochet pat si line une u single crochet da phila dep de na shane sa side nai pat khapi uksai nen de ngidap single crochet kum ne ngi khapi uksai na kane ka line nai pat khapi uksai mar ngin snap de ki strap ken chong kane ma le thi kum ngi le kane hi phide ban don kat ju ka line kat ju kini ki jaka ba penrit te hang ne da phila dep kane ka single crochet nang ne phila yo kat ju ki line nang ne bat nang ne te chain r biang sashna southly ki half double crochet sashna uno way r lai sau sa chain r biang pen phai
sashna half double crochet. Along sao kumne te chain ar biang shna biang sao to liki half double crochet te shna kumne ha du pinda yo ko jingjrong banda phila khliap yo umne pin yo kumba lai inshi duna khandiat e kala inshi khliap kum tu sad penduna khandiat e kala inshi te ngan le hangne kumba khat nyau lan dan nyau mon adu nang ne ngan le kumba khat nyau lan hadi nang tangan pen e philane phila ban yo kano ka number jong kini ki line ru le se fit pendon kam ru sai bo kham ben badu crochet hok bo kham he kan kham jrong te kata ka number jong kini ki line kan kham du na phi te pendon kam na jing tho da phila yo e kata ka jing tho nang ne ngan pen e phi kum nong in le nga don khat nyau line te khliap kum tu so tho lada kata me ka lai in shi ngan lau tu shi line tu ka biang nomor ka duna khan diat te kelai kene ka sopti jong phi pe ki benta ka ba shapo kene ka ba don kene ka bangi join menne ka dei benta ba shapo te kala kum tu khap yu nok sai nai khap long kot than nomor ni podon kam ru ne hi ban su hang ne te pun scam shwai kene tan pun scam shwai tuk sai Sanyau nang ne sau tali kini ki yeng way ar lai sau sashim tu sa chain sa slip stitch sa pen scam sependon kam biang ru turnia ban su ikine ne shiliang made sanang ne shiliang tenang ne bat yu nuk sai kum tu phim don kam su ban su yu ru turnia de te chain r sashna biang sau tali ki half double crochet bat kat ju ka line ma kat ka line phishna nang ne phide ban sna ka ju ka line nang ne ngasna khat nyau line nang tu nang ne ngadi ban don khat nyau line tu r lai sau dengan chain r biang pen phai ngan sim biang tu sai chain r pen phai tenda phila yo kat ju ka line kumba phio nang ne te sakhap yuk sai jong phi kumba ngile e kane mentan hi sa kelai kane sopti jong phi dalan den sa penbit e kane kumba ngi penbit mentan o kajing shisha ngade ban le nang ne tembang ngayo sedang nang tu kam le hi kan tre kam kum ju hi de ban le ang ne na du no sai de nang ne ang sedang nang ne sing shari ban sedang nang ne ke nyau sau tali ki yeng ne way ar lai sau sashna sau tali ki half double crochet kumba ngisna nang ne hi kat ju kalan te sa join nang tu te ngan lau nok tu te pe na ka ka banadin chna slip knot kune uksai kane badon pingi join hang ne ngan penlong din ne ka tu bosong uksai jong phi nang ne hang no ru tang badai na din sashna single crochet hakawai pakawai ka yem
Dapoi ha kini bentangan spoon EP. Anda pila poi hang ne ha kene kesilan ai uwei u single crochet ha kawai kalan pe. Piyok khat ngayok khat nyau lan nang ne ki half double crochet tunga ngandon khat nyau tuli ki single crochet naduk nang ne haduk ngan dapoi hang ne. Hang ne te sene sebentar pasal khmat ru ai uwei u single crochet ha kawai pakawai kayeng da pi poi hang ne ai hang ne te sasna biang uwei u ha single crochet ha kawai ka line jong u half double crochet ne te le kum ju haduk pinda poi hang ne sa join pade da poi hang turut dem te nang tap de in le nang ne nakti busuk ha kane ka yeng pa pikham tray mane sa chain iway but uno chain iway umde u single crochet tesna single crochet hang tu chu te single crochet hang ne tenang ne rungin le kum ju kum bale hang ne uway u single crochet ha kawai ka lan jong u half double crochet tepe pin yo uway how to bodon art liki chain uway how to single half double crochet uway how chain uway how ne u half double crochet batang kum ne pin pankut ya kane ka lan hadu dakut hadu dapoi hang ne te da pi poi hang ne haba join da slip stitch umde hang ne u chain iway join hadien jong ne u single crochet banang kong jong phi kong tu te sasna chain lai ar lai sasna half double crochet hak tu ka ju ka yeng te ngin sasna ar tali ki double crochet ha kawai pa kawai ka yeng pelun pe ha kawai ka yeng kum ne pinchna ar tali ki double crochet kum tu hadun da poi hang ne ngan spoon i biang phi kun no ban le da phila poi hang ne sa join ha jrong jong une u chain lai we ar lai sa join kum tu sa chain lai biang te hakane ka ju ka ye pinchna so way u double crochet te ha ka babut pinchna way u double crochet pindon ar pinyo ne pinyo ar tali haju pinyo way pinyo ar tali te pinyo biang way pinyo biang ar kamut ngin penhe hadien manlo way pa way uyeng kumningi penhe biang sa kane silan baik kum pinyo ar iway hadun dakut en da phila dep ar lan hang ne hane ngayo penkut da ubadan ar tali haju la da phiyo ubadan ar tali haju mile da phiyo uway ru hang ne uway double crochet so penkut mile then da phila dep join so slip stitch ha tu ka yeng babut le na dien sa khap ya uksai sapan skem te shim yo no thurnia wat nam khap yu uksai jong phi klem da su swa kumne sha khap kini ki ye namar yo ulat da phila sat
sakap te phila ban le thik kumju hagane ka weiru kakti le shwa ka tu si line jong single crochet hadin sa ai artli ki double crochet hakaju kalan nang ta sa le kumbangi le hang ne biang hadu phindakut phinyo markat ju le kum phile hang ne mar arlan te kini kita du ju kini kiksai jong phila ban le kumbang le mantan yu pendon kam do nu thnia sabusu iki chakhap yeng wat num khap klempat busu sine keleng yo ulat de pendon kam tenda phila de be kakti sashna chain shna u bajrong kumba shipho in chi a te bat nang ne kini kuntul pe hang ne pedeng sebesu ya u ne u turnia sebesu yang sini kuntul lene phi kwa un lon kham sap un long kham sapor phila ban le kum taru tenda phila phong phi on tan ki ne pun scam shwa phin pun kut tu sa khap ini tu tela da phi itna de kane ka video lene kane ka top jonga ngobha like ke video but wan klet wan subscribe khnang ba phin yo shibun ki video hi kai than kum ki ne khuble shibun